kublai pi baro perlok kumta hatu pi ai jingbam paket ya ki khun jong pi lad pi ai ki jingbam paket kum ki dut paket lene ki ghi lene bunjai ki rukom jingbam paket te da husiar bha namne shikman namar hakine kisni bun ki company ki ba mi ki ba le ki kamsneu ki ba mix haki jingbam maximum ki mix da ki chemical te under phila bam yagi te jingbam kamut under la pipun bam yagi te jingbam yagi khun jong phi kat kata ya comment jong ki khun jong phi hakne ke video menta ngarpan ep yagi jing shisha kawe ka video kabala sapriang bhamta haki social media hakne ke video lapan e ba kine ki longmi longpa kila ai kane jingbam kum ka dut lane ka ghi ya kane ka khun jongki bat kim pui prakhat ba hapo kane ka tut ba don ki ksain kini ki ksain anda phila pen bam ya ki khun jongphi kin penchot ya kamet jong khun jongphi sa da husiar bha nangne chakmat kini ki longmi longpa kim tip hapo kane ka jingbam ba don ki ksain hakte ko por utai doktor ba sumar ya ka khun jongki ula itu iki ula wadnia hapo kate ka tut uyo I badon kik sign lada une doktor umpen I ya kene kilongmi longpa badon kik sign hapo kane ka tut te kene kilongmi kilongpa kim tip pa hapo kane ka jingbam kane ka tut badon ki sign te so thu ma phi hi lada ki khun jong phi ki bam kum kene jingbam kanu kan kata ya kamen jong ki kala ban long ki jingpang ki ba pher kumta da prakhat bha nang na shikmat shwa bapin ai ki jingbam lani ki jingdi ya ki khun jong phi da wat nia bha kumta kane ka de ka message na kleng ka jonga ka wa bun pau shpi ki parlok kanang bapin husiar nang na shikmat shwa bapin ai ki jingbam jingdi ya ki khun jong phi